The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak sao pun riulak. Just wow. Ha kajing mi kajing kenok na kikun ki hajar ka hima langrin ba upa em nong tay sing si em yong udeu bale don board ba ubakam nong ganti ki jaka ka hima langrin kalapen long yu pa em an mi shakmat ban ai kajing pen shai halor ka te ka benta ha ba kren chikilat pathai khu bor ha ka khat artrik unailar arja arpen riu upa em nong tay sing si em yong uloong ba ka law lingam tila bat pinden tang le kan kum ki kot kisla ka de ka law si em ka bamut jong ki kur si em yong bat si em le om jong u si em Uloong ba habai day ba kita jaka kala don kamukot duma kabla niat di postnem ba day hadin bashimti mo kum usiem hausnem arja khatway bon sala ban pen poi sha ka jingas thu jingmut ba ka kam nong ganti ka long shabar ya ka ba ka hima kala minjur ka taban pen long no da ka joint property hapren ka hima langrin ba ka kurs im yong ka po jong ka ran ku mengalak pensai na kapor sakapor haki dorbar hakat ku sngi bangalej simti nengkong ban hakan ka sngi ka dorbar jong ka nyutri ka bangilewen pensai kalong ba kani kalau ngam tilabat penden tangli katkum ka nongrim jong ki kot kisla ka dei ka laus iem haba ka ong kalau haba ong laus iem kamut ka dei jong ki kurs iem kam dei jong us iem ti mentala dei ong lau leng do kam dei jong leng do andai dei jong ka kur leng do ti kani kalau ngam tilabat penden tangli ka dei ka laus iem ka jong ka jaj iem yong bat ka jaj iem li ka iem yong dei tang na ka kepo ka jong imi jongi badan benta ya kani ka khandau kani ka jaka katkum ki kot kisla nadu kapor British nadu kapor pareng ti hadu ini kisngi bat hadin ba lengkot hadin ba usiem ba persya ya kani ka jing banyak bet ha kasnem khat khandai spa khandai pau liet Bucking Star simyong ulam mudui daki kis ka mukot duma persya ya mi jungi hapo yin ka syari jong ka district council court haselong ti kani ka mukot duma kala ne kumba ar postnem live postnem duna jadi tat hadu usnem arja khatway haga jing walong siem jonga ma misala ban poi haga jing snuthu jingmut ya kani kakam bat kata ka jing kam nong kanti kalong sabar na ka ka ba ka hima kala menjur ka dorbar pajba ki menteri ki lengdo ki bakrau jong ka hima ki sordar snong baro kat ki bala kat ki bala yawan ban sim ya karai ban menjur bangin penkut no ya ka jingi ka jah hakani ka jinglong trai ya kani ka lalu ngam tilaban penen tangli nilai menjur bahkan long no ka joint property hapadeng ka himalang rin bat ka kurs imyong kpo jong karoin ti nadu kata kam don syuk ka jingkam nong kenti kam don syuk ka jingkam ri kenti henry ka de ka joint property hapadeng jong ka himalang rin bat ka kurs imyong kpo jong karoin Uloong ru ba kajing thaw ya ka management board ba kintop ya ka hima langrin bat ka kurs im yong ka po ka ran ka long tang man pe ya ka rukam pinya na lor ka yo ka kwat kite ki arja ka bat kam dan benta ha ka sensyar khadar hadin ba la dep rai na ka dorbar hima ban ya sukno ya compromise no ya kata ka kis ka bala ai do liet Bucking Star simyong house nam khat khnai spa khnai pho kat kum ka kendon jong ka kot yasuk ka dulir yasuk ka compromise deed ngin chna haga jaka bangin penyat da ka himal ne da ka kurs imyong ngimle shu da kata handai ngishna ni thau da ka management board ka ban kontup lang ya baro arliang ki nongkit kam na kaliang ka dorbar hima usiem ki menteri ki lengdo ki riurang ba bat komjuru na kaliang ka kurs imyong ki dukot jong ka kurs imyong kapo jong ka roin te kani ka management board kan kontup ya kini baro arliang bat kan pej bat penyat ya kani ka jaka lalu ngam tila bat pendentang li tang ya ka badai ya ka yo ka kot ka khendau ka siap bat ki jingmi ti kani ka management board kan sensar kan pej tang ya kita ki badai ya ka khendau ya ka jingmi ka jingyo handai kam don benta wat ha ka sensar khadar ka badai hapo kiniki hapo kani ka lalu ngam tilaru ya baro ki kam snong kam thau hapo ka lalu ngam tila ka jing thung rang ba snong ka jing wang rang ba snong ka debet ka ikhtiar jong usiem mat ka dorbar ka management board kam don benta ti sabar na kani ka management board sabar na ka lalu ngam tilabat pendetali ka management board kamla bentuklar eru em kani ka management board kalong baitik tang hakini ki artli ki kendo na lo ka taw lo ang ru bagi bakin no yu u ki bre ka bakwan men toy shimet da ka ba pentip ba wat la ki la mudoi da ka mukot dumaru henry ka yen ka shari ka la kentan halor ka jingkno jongki ki ngan la ban ong ba ki de ki breu hi ki ba don ka jingkwan men toy yela de namar ba ka jingkno umdei bakim tip ani umdei bakim smuthu
Lada ong ba kim tip ki kloy ban wan bat na kapor syakapor nadu kapor bangila yasuk aha usnem arja khadwei hadu menta ngilaya pensyai na kapor syakapor ba kane kanong rem jong kajing suki ne ki kendon ka syong ying syong sem ka rep karyang jong ki khun ki hajar hapok kane ka khendau ki syong kelut laj lut dan kambat siu khajna hangno honuru te kumbalong hadu menta ka jing sisa nadu mensuaru ki khun ki hajar ki pajba jong kamalin kim juyo benta kim juyo share kim juyo bah kim juyo na kata ka jing yo lum khajna na ka no doyong motion ndai ki yo betang ban rep ban riang ban chong ying hosem tikat kum ka kendon ka ba ngilaya suk ya kata ba ngila tho shai hakakot yasuk ba nakaliang jongno jongnuru nimdan kamban lum khajna tiki babun ki pajba ki sngotu bakla ki ong ba ki tieng ya ka jakarep ki tieng ya ka jaka syong ying tenrei kim pej kim snap ya ka jing pensyai ngila serve ngila pha ya ka dulir yasuk chaman ki snong bakin pensyai hagi por baladep nadu snem arja khatwei ba kini ki kendon pidi ban puli khnang ba pinum sngotu bakla ba pinum sya elam bakla ladang isu ong tang ka ketien ngi pensyai ngi klem pha ya ka dulir suk ki briu ki nang yodong ngila pha ngila serve notice halor kata compromise deed ngila pha chaman ki snong bat ki briu ki bampat yor ngi kloy ban ai hakitu ki por tenrei kini ki briu ki bekeno kim pej ya kata kim snap ya kata ki syu keno bej ya kata ka ju sikaju kane kamdei tang baki keno de ka ketien kila file de ka kes na ka wei ka code sya ka wei ka code bat code ki baki file ki sya kan tat bat ki sya rem bej adu mentah na kalian juga ngasukwa banong tangkum ni lada kidon sisa kata ka jing thu ban dan ka jingket kli na ka ka bha ka miat ka suk jong ka hima na ong well and good na ai ka jing tok ti nga ai ka jing ro yaki dai kiya da ka no kun tiru handrei ka motif lan ka jing thu ka jong ki ka long nak benda ka wei kat ba ki pen pau ki pe ba da ka wei kata pat nga pen rem kum kata namar ki long arsap tila da ki lej ban yakhi lan ki lej ban sya than ku mangila yo snow ba ban dawa ya kata nga ong kata ka do ka mon ka jongki hapo ka risi senchar pat ba hapo ri india ngi kalong laj lut ngimla man khang la lagi ya da kalenti ka bom penmi ya ka jing ya ka ja ka jing man saw Habatin pej bahagi ki shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.